Shua bangin rong po kamadan thma ngin haban examen shua hangno kibo ya kitiar thma bat ikitiar kiba kumno ki pendan kam ka jingtip lupa kaya rap yangi bangin la da ka basuk banyada kublai pi baro sasin ka pedang subhai pi hakane ka channel ka jonga bat hakane ka video ka ba menta shua bangin rong hapo ka kamera interview ni don kam ban tip ban pule benya shua ya ka jingmot jingperkhat ka badan hakitu kinang sim interview yangi ka ai ka jubab ka baki kwa nangi bangin jubab ya ki briu ki balong kumno kin pen pas ya ka interview kum ka nuksa ladang ila tip lupa ya ki jingkwa jong ki parlok ki jongi habang ye i baki sngosi kasuk yangi bangin ai bangin penhon yaki henrai ka jing kalong ba ngimtip ki kwa ayu teng ngau ba ngila wanra ngila ai ki jing ai ki ba koridor tam penban kim hon balai kim hon namar ba kim yo ya ka ba ki kwa tengi don kam shisha ban tip lepa kenang ba nginang kumno ban yadil bat ki hakapor ba ki sim interview yangi te wat khuslai klem dapen slam pin salap lut ya ki jingmut bari jong gitu ki ba sim interview yangi tu menta ngina sedang no kabanengkong ki kwa ya kitu ki ba compare na ki babun hakaba kila ban ai nuksa ai but bat bakila ban say ki new ideas hakatu kapor interview kane kan penlengo yaki bat dalai ruem ki nam klet shu yak kerteng ge jongpi kabaar kin sajid ya phi lada phila ban kren english bat syaj ya baro kimat bet klem dah kelany kabalai kin jit yakitu kiba kilap bakilong kiba snaurit kham tam ya kiba kloy ban pediang bat ngap ya ke jing penya jing sneng jong kiba halor kabasau ki kemen ban yo yakitu kiba don ya kabor ka ikhtiar kum unong yalam kamut yakitu kiba don ka buj ban ketik bat ban kring ya ki jingmut jong ki babun hakapor baki keren lanai ki batai kabasan kin jit ya kitu ki ba kilap baki don interest don jingmut shisha ban trai met bat ban sim na ka benta ka kam te parlok baro kine kidai kita ki santli ki jing trang ki jing angnot baki tu ki ba sim interview yupi ki kwa ya kini ki jinglong ki bangi dai bandon hanga bat hapi tengin penkot no agne ya kebenta kabaar tengin sesedang biang ha kebenta kabalai kaba mangi ngin rung no hapo ke kamera interview ken mau wat nom klet ban pej ya kebenta kabalai tementa lada pila syam sisha ba kineki artli ki benta kebenkong bat kabaar kelayarap sisha pi kumno ba pinyo jingmut ba pinla ban penkrep bahai lade na kebenta kino ki interview sngu bah wat klet ban subscribe ban like bat ban share syaki parlok ki jongpi te khublai sibun insai kenduk biang ha kebenta kabalai thank you